Kijing tip bat ki khobor ki baman la kasni na khwasi kai channel siang bah subscribe nok manta Sashi sin pat ka seng BJP kalpangki imbiang ya kamat ka baydai bat ka uniform civil code lani UCC lani ka jing pendam ya ki an ki kanon jong ki jai nyam ba per ha ka baydai bat ka shong kha shong man ka jing plai san chi ing jing yo pateng bat ki wai pat panwan ra be tang ka wai ki ka an ka ban pet halor gine ki mat ki jura daw menteri barang pak do kari Narendra Modi oleh sedang penpau ba ke UCC kalong ka badon kam kena bat penti kena ba barok ginong shong kinyo ila ki jong gi hok kum balong kum ju dang shen oleh penpau ba kum no ha ka wei long ying long sem andon da ka wei ka an na ka pentau wei udukot bat da ka wei pat ka an na ka pentau wei pat udukot ol ong ro ba ha ka no kerkom ka tai ka long ying long sem kan nyaj bat ka no ka dur ba kari kan nyaj ha ba don bun ki an Tang nang nero la singa thu ba ka BJP kala thrang ba banwan ra badun perlong ai no ya ka uniform civil code UCC Dangshen ka law commission jonggeri India kala pan jingmut halor ka UCC na kinong shong bat ka por ban ai kita ki jing ai jingmut kan kut mentau ban ai am tang kata ka parliament standing committee jong kitanat personal public grievance law bat justice hapo ka jingilam jong MP ka BJP Raja Sabha u social modi kalai kendo ha kalai trik nai tung arjar arpulai na New Delhi banyak keren halor ke UCC don ki ba antat ba ka sarkar BJP kelak banwan ra da ka ain reu ha ka dot bar liur jong ka parlimen ka ban sedang mentau banai ban menteri kamno ya ke UCC ngin am singa phala la da ka long gumta na mar ke election lok sabha ka sa tang gumpa sipeu banai ai le si ka BJP ka kwa ban kro wot na kinong shong da ka bawan ra ya ke UCC ngi hak ban yepej kan long kumno khamtam hagani ka dorbar liur jong ka parlimen nakaliang menteri rangba ka jala u kontrat kongkal sama dangshen ulong ba ka UCC kalong persya ya ki jimut jong India ka badai kari ka bayar bat bun ki jai mriu bat kane ka jingi don bun ka dai ka jing klan jongi kum gari haba banjur ba ka India ka dai gari jong ki jai mriu ba per ki balong ka jing klan jong gari u kontrat ulong ba kum ka tanrai ka UCC kalong persya ro ya gari ti dustur ki trai muluk hagani ka jala ki bashim jai naga kami bat ka bujulong ro ka jinglong kerpang bat jingken kum ki jai mru tram lok trajela lada ka UCC kalong an barok ginang shong kin ha bapok ka jing penya jong ka ju walada ki dai naga jinget na kinyam ba per kum ta kalong menta ki an ki bayadai bat ki kanhon ba per ki shong kat kum ka jing tho hagi kot boko jongki kum ganuksa ki Hindu ki haban bot ya ka Hindu marriage act khat khandai san phesan kat baki Muslim keyboard ya ka Muslim personal law Shariat application acts kat kan dai live venue amar kata kinong shong na ki janyam ne jinget per ki habut ya ki an jong kito ki kenhon ne balang ha ka bai dai bat ka shong kha shong man jing palai san chiing jing yo pateng bat ki wei ka riti sanchar constitution ka ongkumno halor ka UCC ha ka riti sanchar ka don ka artikel sabu sau ka belong ka wei na kimat apo ka direction principle of state policy bat laong ba ka sarkar ka di bantrai bat banwan ra sya kinong shong ya ka uniform civil code bat kanai kan long gari India barok ka wai ki DPSP ki dai tang ki kandon ki ban yarap ya ka sarkar ha ka jing thaw ya ki an bat ki paisan kam hanrai amla pat ban ra ya ki chaying bishar bat kanai kamut ba lada ka sarkar kam patrai kam ya ki DPSP amla ban lek ju ujor sya ying bishar bat ban pat ya ka ban hukum ya ka sarkar banwan ra ya ka UCC Namar kata ni haban ni pej ayu ya ka sarkar BJP law commission pat ka parliament standing committee kinle hakini kisngi ki panwan halor ka UCC lada ka sarkar ka thrang ban patrai kam ya ka UCC kandai ban palai chwa ya ki ain reu bat ban ai por ki nong shong bat ki khun ba per bakin pule bat ya tai kumba kalong menta kampat don setia kano ka ain reu halor ka UCC bangin la ban ya tai ka shulong tang ka jeng kren sun tang bangin singa thoro ba la da patrai kam ya ka UCC ha ka jela Meghalaya kan ye tekho bat ki kendon ka kernit bahan riu bat ka rukom bat kendeu kinong shong koblai bun